Ei, ngi im halor ka ri kaba la ïoh ka ri synshar paidbah, Indian Constitution, right to life and liberty. Mano ba sign? Nga sign ma nga. Secretary kum sign. Ei, paidbah. Peit ke na ka liang jong ka police department kam shah balei? Kren phi, kren. Ngi thep kut shuh. Namar haba ka sorkar ruh ka shu pynbor ïa u Aadhaar. Lada don kano kano ka scheme khlem u Aadhaar, ka mut ym ïoh shuh ïa ta ki scheme la kata ka liang u Aadhaar, ïa ta la ka sorkar te. Te bad ta la ka daw u Aadhaar ka ration kino ki scheme ba mut la ka liang sorkar, kino kino ka ong donkam ki mut la ka liang sorkar ka mut ki duh. Te ka mut lada leit thep vote ka mut kim donkam ïa ta u Aadhaar. Te la em te tang la bynta u Aadhaar ki lah pynlong mraw ïa ngi paidbah. Chalangdan. Ki bym don Aadhaar mut kitu ki nongmihkhmat ki nym ïa kit ki ong. Ïa la u Aadhaar hela u. La liang ka vote ngin hap pynduh beit. Kino kino ki candidate lane kino ki MLA mut ngin hap pynduh beit ïa ta ki ïa ka vote ba kin ym kit khlieh. Nga tang kata la biang. Ei jingngeit te kong. Kim don da mynsiem ban ong mon ïa uto u Aadhaar ban ka kwah ban shon. Naduh ha ïing ha sem, naduh ki marjan marpa, ki leh khuslai eh ba ki kwah ban pynshon ïa uto u Aadhaar, ngi pat ngim mon. Halep ki pynbor shi pynbor, pynbor shi pynbor te. Te ngi te lada phi pynbor shi pynbor te, da leit hano hano ruh ki pan beit u Aadhaar, leit hano hano pan u Aadhaar. Te lada khor ration ruh pan Aadhaar. Lada ka scheme ruh pan Aadhaar. Lada ka kano kano ka tyrkhong ta ka pan Aadhaar lut. Te mynta lada ki ong ba yn pynbiang da uto u Aadhaar kata ka jingleit thep vote te ai ki leit thep vote da Aadhaar. Shnong jong ngi kiba duh noh ïa ka ration card bad kane ka jingtrei 100 sngi. Kumta ter ter. Bad haba ngi donkam ban phah ïa ki skul ha khun ruh ki pan ïa ka Aadhaar card. Ma ngi ruh ngim kwah ban ai ïa ka Aadhaar card. Namar ka dei ka hok ka jong ngi bad U Blei. Ngin ym lah ban pynpaw ïa kata ka met bad ka hok ka jong ngi sha kane ka pyrthei, sha kita ki bor jong ka pyrthei ban ïohi lut ïa ki jingdon jingem ki jong ngi. Te ngi kwah hi ba kan long shimet ka jinglaitluid ka jong ngi, shimet ryngkat bad U Blei kumba la thoh ha ka Baibl. Namar ngi da leit hino hino ka office ruh na ka liang jong ngi. Namar u shu pan ïa u Aadhaar, khlem u Aadhaar ngim lah ban ïoh. Ki kren ïung ka jingtrei 100 sngi ne na ka liang u ration, u ration. Ta kino kino kiba wat da leh ki basket khon mut da na bynta ka light. Bym don Aadhaar pynduh ïa ka light sha ot. Ta kino kino ki kam kumta te ki shah pynduh khlem u Aadhaar. Ta ka daw ka ngim don Aadhaar te ngim se ong. Kumno te mynta u Aadhaar u ym lah te ong un ai. Haba tang ka apik ruh ïa ïa la da phi shu te dei ki nong India. U la lah te bun treikam te ban ai mynta ta la mynta u Aadhaar. Lon ym ïoh te ba ka ki shah ñiom beiñ bad shah pynbor ba ki shah pynbor ha shnong ha thaw lada ym don u Aadhaar. Ka mut ngi kin hadien kin sa poi ba ïa kim dei lut ki nong India lada ngim don u Aadhaar.